Kajing puli nag kitab u Daniel nong yetholupa. Hagito gisngi u Azaria u layang baluluduay yagane kajing duay. Hapdeng jong kata kading ula ang ye kasentur baruong. Na kabenta ka kerteng jong me wat eno jindu yangi bat wat pen kenya la ka jutang. Bat wat veng ye kajing isnay jong me nangi. Na kabentau Abraham uba jong me, na kabentau Isak u Syakri jong me, bat na kabentau Israel uba ko jong me. Haki ba me lekular ban penroy ki khon, ki kseu jong ki, kat ki klor ka sahit beneng, bat kat usyap harod ka duryaw. Na ba mangi ko try, ngila kalalong ki ba kamrit pat, ban ya kano ka jat benriw. Bat la iben yang i mentakas ngi, hasatlak ka perthai, namar ki pop jungi. Badhakane ka por, omdon nong sansyar, omdon nong yetholupa, omdon nong yalam, omdon jing terwathang. Nijing knya, nijing aingo, nijing pensing dhup, omdon jaka ban ai terwa hakmat jong me, ne ban pan jing isen ay. Lajar kata, da ka donor ka basngaw si, bat ka mensim ka basngaw rit. Ai ba en pedang yangi la kumba kadai ki jing kenya thang. Bada ki belang bat ki sikertong, bat ki phok hajar ki khon lang rot basngai. Ai ba ka jing kenya jongi kalong kumta hakmat jong me pada ka negas ngi. Batu ai bangin bot teli yame na kan omdon ka jing le rai na ka benta ki to ki basan ya ame. Ti mentara ka dono jungi baro ngi bot yame ngi teng burom yame bat ngi wat ya ka khamat jong me. Wat pen le ran yangi Henry tu pen shitom yangi ha ka jing ya sha jong me bat ha ka jing isnei bakar hai jong me. Tu pelat yangi kat kum ki kam ba phela jong me bat tu ai burom ya ka kerteng uturai. Kakten jong uturai. Kajing puli naga gospel kat kum u Matius. Hagata kapor u Petrus ula wanjo Jesu barula keli. Ko try hadokat no sinu henmen u para junga un le bom de yanga. Bat nga ngan ma biu. Haduk heniau sin u Jesu ula ong hau. Ngam ong hapi tang heniau sin. Henry heniau peu sin heniau. Namar kata ye kahima beneng la ban penjisrim bat usim ubala kwa ban shim jingkeng jingdia nakisyakri jeng u te habaulas dang ban shim jingkeng lawan yalam sheu ya uwei ubakit ram na ushipeu hajar talen bat namar ba la ban siu ukun rad jeng u ula hukum ba ende no ye u lembat katengah bat kikon jeng u bat barokat baudon bat bansiu ya karam kumta u Syakri ula dem krup bat ula kerpat ya u kenrad ai por yanga bat ngan siu dep yepi bat namar ka jingsnau sun ai ya u kenrad jeng u tau Syakri ula pelait ya u bat ula mapno ya u ya karam Henry utau jo Syakri utang syumi ulaya kendu ya uwei naki para Syakri jeng u ubalakit ram hau shispa dinar te ula bat yu trek bat ula cia ya u bat ula ong siu no ya kaba medai ban siu te utau para Syakri ula dem krup bat ula kerpar ya u ai porsi yanga bat ngan siu dep yepi upat patiau penban ula pakset bendi ye u haddo ba unda siu ya karam haba ki weipat ki para Syakri kilio i ya kata kabalajia kilas ngeu si shibon bat kilalek bat yathu hau kun rab jengki ya barok kata kabalajia kumta ukun rat ula khot yu bat ula ong hau me u Syakri baman ngala map ya karam jong me baro namar mela kerpat yanga hato memshem ladai ban isnei yalau para Syakri kumbanga lala isnei yame te
haka jing bitar ukan rad jeng ula IT u ha kinong set bendi tat hadu ba unda siudep ya karam baro kumju ukpa jonga ubaha beneng le yapi lara pimma nadu kadonut yala uhenmen upara ka gospel jeng utrai